Ai khublai ya phi barok ki porok pejor ber ki para bangai akadi ka por akadi ka klimat ka pamenta ka kerteng je ka khubor ka bang kwa ban ya bentalen bat phi akadi ka por kata kalong ja ayu ladang isu asngau ya ka ktien ka jong blai bat ngim le pat ya ka handai shwa bangan poi se kata ka benta masih kwa ban pen kan mau ya phi ki para bangai kata kalong bahaba ublai u ayangi ya kadi ka ktien ka jong haba ublai u ayangi kadi ka bible sim yang ini satya tang bang kabangin syutiet ya ka penan kami ka tang sisin citayau bu sumar khu ya ka khnang bakanam chaklia sim ini tang bangin don ya ka kot niam namar bangi long ki kristan bagi de don ya ka kot niam kombalong ki wai pan handai habo bleu ai ka ktien ka jango habo bleu ai ka bible o yang ini khnang bangin le ya ka kang bangin pen kongu ya kana mar hakari ka ktien ka jong blai u kdau yangi upen i yangi ki hukum jong upen i yangi ya kalenti ka jong hakabangi dei ban bot hakabangi dei ban ne hakabangi dei ban pen kongu te kadi ka mon ka jong blai kadi ka jingkwa ka jong blai banginom dei ban long tang kita ki nong sngau ya ka ktien ka jong blai pat ki bom le pat ya ka patungin phai kadi ka por ka ktien ka jong blai kata kalong ja ayu ladang isu asngau ka ktien ka jong blai ban ngim le pat yaka kabaning kong ladang isu asngau ka ktien ka jong blai ban ngim le pat yaka ka ktien ka jong blai ka ong bangi syukur yalade hakasti ka jong jacob lanang kabaning kong khot ka ba arphu ar ka ktien ka jong blai ka ong komne te to long phi ki nong le ya ka ktien pat om tang ki nong sngau siap ka ktien ka joblai ka kentu yang i baka ong yang i bangi dei bandon bangi dei ban long ki nong le ki ba pen kongu pat ki ba le ya ka ka ktien ka joblai ka ong om tang ki nong skill nang ta shushu ka ktien joblai ka ong kumne to long pi ki nong le ya ka ktien bat om tang ki nong skill da ka ba syukur no yalade ka ktien joblai ka ong shai ya kane baladang ilong tak kinong sngau ya ka ktien ka jong blai bat ngim le pat ya ka ni syukur ya lade ngala ban ong kom ne ta kalong baka khamma khamshar khai ka ba syukur manga dalade lade ban ya ka ba kiwai ki syukur ya phi ba ya baru blai kwa ingi bangin long kum ta bangin syukur ya lade lada ma phi man manga lada ngishu ya skau ka ktien ka jong blai man ka por wan jaseng phi skau ba ki pastor ki sakri jong blai ki kren nata phi poli hayeng henry phim ju pen kong pat phim ju le ya kai ka ba ka ktien ka jong blai ka ong saphang jong phi na kwa barang ya phi ki bangai phi syukur ya lade pat kata ka de ki ka ba phi phem kwa ban long kum ta bat kata ka de ki ka ba blai ru kwa ingi bagen long kum ta bagin syukur dalade ya lade nang ta ka ba arpan jayu ladang isu asngau ka ktien ka jong blai bat ngem le ya ka ba ar kata kalong ngin kelon ladang ini kendo ye ki jing ba ki jing tenjo ha ka jing em jangi ni kam dei ka satya ka ek ka banga nga chu ong manga handre ka dei ka ba Jesus Christ hi dala di ong lada people ban ngana ka gospel ka ba kum jo Matthias lanong ka ba nyau dkhat ka ba arp sa du arp nyau Jesus Christ wang kom ne di mano baro o basngau yaki ki ktien janga baro bale yaki sabu Jesus Christ ong kumno di mano baro o basngau yaki ki ktien janga baro bale yaki ngan tharaye u kum o priyo o bastan o balate yaki yeng jongu haloro mausiang ti uslap ulaha bat ki wa kle yeshlai bat ki er kle be bat kle shot eta kayeng te kam cham na kalon no na bala pensong nong rem yaka halor o mausiang Payu Jesus Christ ong kom no open seriem yo breu o ya skau ka ktien ka chong play bat o balle ya ka kumuta o breu o batay ya ka yeng chong halor ka nongrem ka baskem ka balong ha o mo siang baru ong kom no namar ba ya ta ka yeng la tay halor ka nongrem ka baskem ka balong ha o mo siang haba o slap o lahap ki wa ki shlei ki le ya be ba ki sho ta ka yeng te ka ta ka yeng kam sham na kalon no na bala pension nong rem yaka haloro mo siang kani kai ka bau jisu kren chaphang chang ki bangai kata kalong ladangi yo sngau ka ktien ka jong blai bala dangi le yaka ni seng yaka nong rem changi halor ka nong rem ka baskam ba kai ka ta ka nong rem ka baskam ka bangi seng
ya kan nong rem jaka jing em kristan jangi kata kalong halor kani kan ngio sreu ban ni le ya ka ktien ka jong blai ban namar bangi la seng ya kan nong rem jingi halor kan nong rem ka baskem ka balong yo sreu ban le ka ktien ka jong blai ladangi ya kendu ya ka jing ladangi kendu ya ka jing tinju babon chat ya ka jing em jangi uji sukris wang ngin yang scam banginam kalon bat kita ki jinge be ki jing tinju ka bangi kendo kem la satya ban pen khi ya ka jing em jangi namar balai bangila seng ya ka jing em kristan jinge halor kan nong rem ka scam kata kalong ngia skau ban ngile ka ktien ka jong balai nang ta shu Jesus Christ wang kumno ka khot ka ba arphan reu shapang ki breu pat ki bha ya skau ka ktien jong balai bat ki bom le ya ka wang kumne hanai mano baro ob skau ki ki ktien jonga baru bom le ya ki antarai hukum breu obabie Sngap Jesus Christ ukhat ikiti ki breu ki ba yo skeu ka ktien ka jong blai bat ki bom le ka ktien jom le kum ki breu ki babie ki bom dan ka jing shampang obla tay ka yeng jong wa halor siam ka ba kren seng ya ka nong rem ka yeng jo halor ka nong rem ka bom scam satya barwang shishu kum ne khad bar phnyo uslap te ula ha bat ki wa kliya shlai bat ki ler kliya be bat klai sho ta ka yeng ti kala kalon bat ka jing kalon jaka kala long ka bakraw uni ubriu babi ubate ka yeng lo siap udai tau briu ujisu kedau ba kani ka kren shakita ki kristan gen shakita ki para bangai ki be yosngau ya ka ktien jomlei bat ki bom jule aka ban namar ba ngiseng ya ka nongrem jaka jing em kristan jing halor ka nongrem ka ba sinjor ka bom scam ka balong ngi hiosngau ban ngimle ka ktien jomlei andang ile kendu ki jing be ki jingale be ki jing tunju babon jai ngim semla satya bangin yang scam bat kita ke jinge ke jing tunjuk babon jat ki bangi kendu kila pelong yang i bangin kelon bangin kelon kram ha ka jing kristan changi aku abarong ya pi ki bangai akade kesngi onam don weiru upara bangai ubanami kendu i ke jinge be ke jing tunjuk kan bak pi dang don akade kesla perthai baru ublei kwa e pi taklong lada pi kendu i ke jinge be ke jing tunjuk ka jing em jong pi ublei kwa e pi ba pinyang scam ublei ukwa kwa satya ba on pen khi ya phi da kita ki eryong da kita ki jingale ki jing tenju ka jim choki chongphi ublei kwa e phi ba phin yang scam ba phin job khiao hadu ka ba kut ki jing tenju ka jing em chongphi bat kum no rukom kan ba phila ban poi shakata ka jat jing em ka ba philong unshakable ka jing em ka bomla ban pen khi satya de ke jing le be ke jing tenju dai haba phila seng ya kanong rem ka baskham ha ka jing em jopi nai up adu ka po ba phi kendo ke jing tenju na do man ta kan phila seng ya kanong rem ka baskham kata kalong phio skeu bat phile ya ka ktien ka jong blai tere mata karau lada phi shukut tang ka ba phio skeu ka ktien ka jong blai bat phim chupen kongoi ladi haka phim chule aka kan poi ka pol ka ba phini kendo ka jinge ka jingle ka jing tenju de hang ta kan phin kalon khram Nanta kabalai pat jayu ladang isu asngau ka ktien ka jong play pat ngimle ya ka kabalai kata kalong ngindu ya ka jingkar khu ka bangila ban yo na ka ktien ka jong play ngindu ya ka jingkar khu ka bangila ban yo na ka ktien ka jong play lada pipuli banga na ka ktien ka jong play pin cheme ka de we benta ba ublei wong kom no balarangi yo asngau ka ktien ka jong play bangi sumare ka bangi le ya ka kanon ka jingkar khu ka bami nang ta kanon ka jingman bha ha ka jing em ka changi ha ka kitab Joshua la nong ka bani kong khot ka ba phra ublei ong yo Joshua wong kom ne wong wat ai ba ka kitab ka hom kom kan ja no na ka sentur jome henry men yai perkhat ya ka senya sngi khnang ba men yo sumar ban le ka ba kum ya baro bala tho ka sab ublei ong yo Joshua wong kom no wong khnang ba men yo sumar ban le ka ba kum ya baro bala tho ka na ba kum ta sab ka jingmi na kata ka jingem ka ba na ka jingmi na kata ka ba ngile ka tin ka jong ublei wong kom no yo Joshua na ba kum ta men roi hala kalanti pat kum ta men man bha kamu kadang ke jingkar khu kadang ke jingman bha ka ba wan na ka ba ngi sumar badle ek ktien ka jong blai Jacob lanong ka ba ning kong khot ka ba arfusan ka ktien ka jong blai kong komni hadin ka ba u Jacob hadin ba Jacob wang walong te kinong sngaw hindra kinong le ka ktien ka jong blai ha ka khot ka ba arfusan ong komni henry jar u ba yai khmi thu sha ka hukum ba janai ka ba ka jong ka jing pelai luot bat u yai ne
Uni haba umlong unong sngau uba klet no anri unong le ya ka kam kamu nong le ya ka ktian unlong uba sok lani de ka wei ba ka kantian unlong uba la kerku hakata ka jingle chung akwa barang ifi ki bangai ka don ka jingker khu ka bangi la ban yo lang ba ka ktian ka jong blai ba ka jingker khu ka bangi la ban yo ka ktian jble kam chuwan tang namar bangala the ka bible ngala somar khu je ka ngala bu e ka kendong krang banom jaklia nga ra ka tang shi sin shi te yo na shupuli ya ka kumtu hari ka jingker khu ka bangi la ban yo na ka ktin job lai ka wan sangi de habangi puli ya ka ngi puson ya ka bat ngi pentrikam ya ka bat ngi le ya ka ha ka jing em ka jongi de ma ta kraw la da ngi ngi shukut no tang ka bangi shu asngau bat ngim le e ka ktin ka jong blai ngin du lot ya ka nong bat ka jingker khu ka bangi la ban yo na ka ktin ka jong blai nang ta ka ba khaddu ja ayu la da ngi shu asngau ya ka ktin ka jong blai bat ngim le ya ka ba khaddu kata kalong ngi pen pau bangim ie yo jisu ngi pen pau bangim ie satya yo jisu kani kam dei satya ka banga chuang hanrei u jisu kristi daladi uang ha ka gospel ka bakum chung yonas lanong ka ba khat saw khot ka ba arphuai u jisu kristi wang kom ne utau badan ki hukum janga baru basumari ki uta ulong uba ie janga sabu jisu kristu angkom no uta ubadan ki hukum janga bat uba sumare ki uta ulong uba ie janga dei uno ken uba ie yo tra jisu ndei satya uto bashuang nga ie jabe jisu ngirwai sisin chite ngirwai ki jirwai ki ba plu ki barham ki ba ong nga ie chame tra jisu hande kita ki ba ie yo jisu ong tra jisu kristu dei kita ken kiba sumar lani kiba le ya ka ktien ka jong blai nang ta shishu jisu kristu ong kom no ka khat ka ka jo hi kalan nong ka khat ka ba arpulai pusau jisu kristu ong kom nei la dau unu nuru ie janga un sumar ya ka ktien ka jonga sabu jisu kristu ong kom no la dau unu nuru ie janga un sumar ya ka ktien janga ka bamut habang sumar ka ktien ka jong blai kamut ka ba pishu shim ya ka bible shu sumar ka ba kanom jot kanom jabo pishu thap ya ka sindok hare bo jisu kristu ang la dau nonuru i janga un somare ka tin janga ukren chapang kata ka jim jingi ka bangi pen ko ngo bat ngi le piang piang ya ka tin ka chong blai khar bar pu saw wong kum no utau bom i janga somare ya ka tin ka janga sap jisu direct ba yuang utau bom i janga somare ki tin janga hakmat ka jong blai ka e ka ba pen ka e ka ba pi pen shisha ba pi i ka blai ndei satya kit ketu ka ba phirwai de ki kirmia santur japi ka ba phuang nga ie ka me jisu hanre ka ba pen shisha yang i langi ie de am yo play kadai kani kan de habangi sumare ka ktien ka jong play akwa barang ye phi ki bangai ya kadai ka skin oblay khod ye phi takalong ba phinom long takinos kau hari kinong le ka ktien ka jong play jiet akari kasi ban kut jingmut nadu ka donor bara bangan jiet ban pen kongu yaladi hakak tin ka jong play ngam kren ka jinglong perfect ya ka jinglong janai hoi ni jen thut ngi bakla ngimla ban pen kongu lut ladi ka tin ka jong play hamrei ngenom dei ban song sa hangta ngi dei ban be shaprasha ka dang ngi dei ban be shapr ngi dei ban yeng choi kala bomut pen bek pan ela ka jong ka jing em ngai ha ka bor ka jong man sibo ko jong play wow man sim job lai un percaya bor phi ban le ka ktien ka job lai oblai kur khu ye phi ki bangai ka ka pork ba ki parlok prajor ki ba sngap ka chas kor ka ktien ka job lai na ka mata ka boram ka job lai amen